Ki paidbah ka shnong War Mawsaw ba hap ha Jirang constituency ki la ujor ïa ka jingdon jong kawei ka pharmacy u bar jylla hapoh ka thaiñ kaba la kynnoh pynïaid ïew ne die ïa ki dawai kiba la kut ka por treikam. Ka Khasi Students Union War Mawsaw haba ïoh pdiang ïa ka jingujor ka la hiar khynra ïa kane ka pharmacy hynne ka sngi Balang bad hadien ka jingshim ïa ka jingshisha kane ka seng ki samla pule ka la khang tala syndon ïa kane ka dukan die dawai ha ka thaiñ. Kane ka pharmacy ka dei kaba la pynïaid da u briew uba kyrteng u Hafijul Hussain kaba la don mynta la shi snem eiei hapoh ka thaiñ. U President ka KSU War Mawsaw, samla Receive Pator, u la pyntip ba ka seng ka la ïoh pdiang ïa ki jingujor na ki nongthied dawai ba kane ka pharmacy ka la die ïa ki dawai ba la kut ka por treikam. U ïathuh ba ka seng ka la leit ban khynra bad lap ïa bun bah ki dawai kiba la kut ka por treikam. Mynta la shi snem tam eiei kaba une u dkhar u wan die ki dawai kiba la kut ka por ruh, kaba expiry date ïa ki dawai. Te kane ka jingwan die jong u ka pynlong lane ka pyndon jingma ïa ki nongpang, ïa kiba leit shim dawai ïa kane ka pharmacy ka jong u. Namar ki dawai kiba la kut por. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, mardor mynta ka sngi ngi la leit ban leit check ïa ki dawai jong u bad ha kajuh ka por ngi lap hi ruh ba ki dawai jong u ki bun kiba la expiry date. Hooid, ïa lehse na pdeng ki paidbah kiba bun kiba leit shim dawai ha katei ka pharmacy jong u, namar ha ka jingbym, ïa lehse ka jingbym tip ha ki kyrteng dawai lane ha ki jingthoh kaba la expiry date ïa ki dawai, lehse ki dih la ka dih ïa kata ngim lah ban tip. Hynrei mynne step pat ngi lap ba uwei na ki nongshong shnong u leit shim ka dawai ba ka dawai kaba u die ka la expiry date. Kumjuh ruh hadien ba ngi la peit ruh ïa i kot i sla kaba une u dkhar u wan die ki dawai hangne ha shnong War Mawsaw, ngi lap ba um don tang kawei ruh ki kot jingkylli sha kaba u lah ban die ki dawai hangne ha shnong War Mawsaw. আছে? নাই, এইটো আপোনাৰ এটাও নাই। এপ্লাই কৰিব কৈছে, এপ্লাই কৰিছোঁ আমি। U pyntip ba ha ka jingtalasi ïa ki kot ki sla la kynnoh ba une u bar jylla u khlem lah satia ban sei wat tang kawei ka kot pynshisha ba u lah ban die ïa ki dawai ne buh pharmacy ne wat ka trading license ne work permit. Seng ngi la leit ban check ïa ki dawai, te ngi la lap ïa ka jingshisha ba bun na ki dawai hangto ki dei ki dawai kiba la expiry date, kiba la kut por. Bad kum ban shu bynrap noh ba i president mynne i la kren shakhmat ba haba ïadei kot ki sla ruh ngi la pyrshang ban pan ïa u, hynrei u ong ba u khlem buh hapoh dukan, u buh sha ïing, ngim tip kata ka ïing u ka don shano, ka don sha Assam ne ka don shane shapoh shnong War Mawsaw. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi kyntu jur ïa ki nongpynïaid shnong jong ka dong ka thaiñ, ym dei tang ka shnong War Mawsaw, hynrei jong kane ka area hi baroh kawei, ba kin long adkar, ba kin ym issue kulmar ha kaba ïadei bad ka NOC. At least you have document from District Council. Okay.